Ki lai tylli ki team napoh ka dewbah Europe kiba ïakhun mynmiet, kata ka Germany, ka Croatia bad ka Netherlands, ki la khur ïa ka jingjop bad ki la rung syndon, ki la pynskhem syndon ïa lade ban rung sha ka FIFA World Cup kaban sa long ha u snem 2026 hapoh Canada, US bad Mexico, kata u bnai June bad bnai July. Ka jingïakhun ha Group A, kata ka Germany pyrshah ïa ka ri Slovakia, kiba don markhat 2 point. Ka Germany ka la pynliem noh haduh 6 gol la 0 pyrshah ïa ka Slovakia. Ha kaba ka gol kaba nyngkong na bynta ka Germany la thep da u Woltemade ha ka minit kaba 18, nangta u S Gnabry 29, nangta u Sane ha ka minit kaba 36 bad 41, u Baku ha ka minit kaba 67. Bad ka gol kaba khatduh la thep ha ka minit kaba 79 da u Ouedraogo. Te kumta lyngba kane ka jingjop ka Germany pyrshah ïa ka Slovakia mynmiet napoh continent Europe, ka Germany ka la rung suk sha ka FIFA World Cup 2026. Nangta ka ri Slovakia pat ka hap ban ïakhun lada ka bha bok ïa ka play-off. Hadien ka ri Germany bud sa ka ri Netherlands kaba la rung sha ka FIFA World Cup 2026. Ha ka jingïakhun kaba khatduh mynmiet, ka Netherlands ka la pynliem noh ïa ka ri Lithuania da 4 gol la 0. Ïa ka gol kaba nyngkong na bynta ka Netherlands la thep da u Rijkaard ha ka minit kaba 16, nangta u Gakpo lyngba ka penalty ha ka minit kaba 58, u Simon ha ka minit kaba 60 bad u Malen ha ka minit kaba 62. Kumta ka Netherlands lyngba kane ka jingjop 4 gol la 0 ïa ka Lithuania bad ka la wan ha ka miej ïakheiñ point ba ha khmat duh lane kum kata ka top team ka la rung sha ka FIFA World Cup 2026. Nangta sa ka ri Croatia, ka ri Croatia ruh ka la rung lypa sha ka World Cup wat la kam pat ïakhun ïa ka game kaba khatduh mynmiet ruh namar ka jingtam bun point ïa kiwei ki team kiba don hapoh lane kiwei ki team kiba don lang ha group bad ka. Ka ri Croatia ka la pynliem noh ïa ka Montenegro mynmiet da 3 gol la 2 gol. Ïa ki gol jong Croatia la thep nyngkong lyngba ka penalty da u Perisic ha ka minit kaba 37, nangta u Jakic ha ka minit kaba 72, u Vlasic ha ka minit kaba 87. Nangta ka Montenegro la thep da u Osmajic ha ka minit kaba 3, nangta u Krstovic ha ka minit kaba 17. Ka ri Poland, kata u Lewandowski uba la thep shi gol mynmiet. Kata ka Poland ka la jop da 3 gol la 2 gol pyrshah ïa ka ri Malta. Ka Poland ruh ka hap ban ïakhun da ka play-off lada ka bha bok ban ïoh rung sha ka FIFA World Cup 2026. U Lewandowski u lam khmat ïa ka Poland mynmiet da shi gol ha ka minit kaba 32. Nangta sa u Wesolek ha ka minit kaba 59, u Zielinski ha ka minit kaba 85. Nangta namta ka Malta la thep da u Cardona ha ka minit kaba 36, u Tuma ha ka minit kaba 68. Ka Poland ka la jop ïa ka Malta da 3 la 2 gol. Ka wan ha ka rang kaba ar ha ka miej ïakheiñ point ha ka group. Kumta ka hap ban ïakhun ïa ka play-off lada ka bha bok ban ïoh rung sha ka FIFA World Cup 2026. Nangta kiwei pat ki ri kiba ïakhun mynmiet ki long hapdeng ka Czech Republic lane Czechia pyrshah ïa ka Gibraltar. Ka Czech Republic ka la pynliem noh da 6 gol la 0 ïa ka Gibraltar. Nangta ka Northern Ireland ka la pynliem da 1 gol pyrshah ïa ka Luxembourg. Nangta ka jingïakhun kiba itynnad shibit miet lane ka por 1 baje 15 minit mynstep kin long hapdeng ka ri Spain bad ka ri Turkey. Ka Belgium pyrshah ïa ka Liechtenstein. Ka Spain ka donkam beit tang ban shu draw lane lada ka rem ruh ka goal average ka la tam bun ïa ka Turkey, kumta la sngewthuh ba ka Spain ruh kan ïoh rung beit sha ka FIFA World Cup 2026. Tang ba ngin sa peit shibit ïoh ba Turkey ka pynbam bun gol ïa ka Spain. Nangta ka Belgium, ka Belgium ruh ka hap ban shu draw lane ban jop, lada ka rem kan duh rung World Cup. Namar ba ka Wales bad ka North Macedonia ki duna tang 2 point ïa ka Belgium. Kumta ki ap beit ïa ka jingrem ka Belgium pyrshah ïa ka Liechtenstein. Sa kawei ruh ka jinglehkai kaba itynnad bha shibit mynstep ha ka por 1 baje 15 minit kan dei ka ri Austria bad Bosnia. Lada ka Austria ka lah ban tang pynïadraw ka thep bun gol, kan ïoh rung noh sha ka FIFA World Cup. Hynrei ka Bosnia ka hap beit ban jop ïa ka ri Austria. Namar ba ka Austria ka tam 2 point ïa ka ri Bosnia. Nangta kiwei pat ki team ki long ka Sweden bad ka Slovenia, ka Wales bad ka North Macedonia, ka Romania bad ka San Marino, nangta ka Kosovo bad ka ri Switzerland, nangta ka Scotland bad ka Denmark lei. Ki dei ki artylli ki ri kiba kham ïakhun tyngeh namar ba ka Denmark ka tam tang 1 point ïa ka Scotland. Jar kiba jop kawei na pdeng kine ruh kin ïa rung sha ka World Cup. Nangta kiwei pat ki jingïakhun kiba ym donkam than eh, hynrei tang ban shu pyndep rukom, kata ka Bulgaria bad ka Georgia, ka Belarus bad ka ri Greece. Te ngin ïa ap ïa kiwei ki khubor mano ban ïa rah bad mano ban ïa rung na pdeng kine ki team kiba nga la batai ïa phi mynta. Kumta subscribe lypa ïa kane ka channel ba phi lah ban ïohi shibit yn upload kiwei pat ki video. Bad khamtam ruh ïa ki team napoh North America, ngan sa pyni da kawei ki video kiei ki team kiba don jingkyrmen ban ïa rung sha ka FIFA World Cup.